Uslap ubajur ulawan ra ka jingma ka bakraw. Bat ka jing tua kendo bat ka jing shlei haki surok bakongsan jang ka megalia. Hakaleng ki jaka kalawan ra ru ka jing julor ka bakraw namari ka jing duei ki mensem ka bakordor. Bat jing kelem jang ki jing kising. Ka jing tua kendo ka bala pelong ki surok bagin sakut. Bagi kali kin sakut. Kumta ki bor peniat kala penmi ya ka jing tha kabakantu ya ki pa nong lei nong wan ban kier na ka jing lei jingwan ki bom don kam hakin ki ka ha ka wai pat ka khubor laung ba arngut ki bru kethup ya ka wai ka long kimi ka ba sau pusan stem karta iladu no yala ka jong ka jing im namar ka jing tua khando ba ka jing shle ka balami na ka jing jor jong uslap ha si palei Uhe officer jong ka East Khasi Hills District Disaster Management Authority uba shan lang warjri wala pentip ba katay kalong kami kabala saupus san snem karta kabala tip karteng kum ka kong kelas lia khar kongor kala khlat no nakajing tua khandeu kabala jia hakasnong like kentung kabahap hapo kalai kro khar arsnong blok habaya jing tip kaba pentip spang kane kajing jia laong ba kadba ukpa berkikun kidang tiak ka wai pat ka kamera iba warjri la pensyai ba ka kimi bat arngut ki wai pat kikun iba dang ar bat khatsau snem karta kila sakut ha ka te ka kamera ka balatua ka kendeu ula pentip ba ka te kalong kimi kala khlan no hana ka jing mensau bat ya ki te ki arngut ki kena bala mensau la pengkit no Haswer PHC ka kum ka kai pot jong medical officer Haswer PHC lai thu baga jinglong jingman jongki menta kala khambyang bat kidang don pring ke jing sumar hakwe pat ka jing jia ka basngu si we ubru ubalatip kerteng kumusam bor lang teryang ulangam jelop hawa krot kabadon hamau bena kabahap hapo ka snong pom lakrai katba udang persyang ban jam sisiliang kawa hakse bilan hakapor kumbalai lai siteng janmin bawar jri laya pentikna bahadin balasai ya kamet jong bala ai ya ka jing pelai hadin ka jing pej benia ya kamet jong majistor bag video kila lej ngo ya kate ka jaka balashim ya kisin jam ki baron kam ban penkerya ya kamet ya haju kapor lawan ka khubor spang wei uding bala khlem ha serpi ha kapor san lai puar bajemen step ka kun hunong irap ka bala penkerya bala pengkhuit no mardor ya uding bala ha CEO ka DDMA ula pentip ru ya ka jing tuak deu hak surok melim tengar hapo khat arsnong hak kapor kumbahan riu arpusan baje step ka balakta ka wei ka dukan hak wei par ka khubor lai thu ba ka jing hap slap ka bapteng baro shimit kalawan ra ya ka jing shlei ka bajor bha hasilan ter ka surok ba national highways khantam hakithain khandai mer khat ar mer ba jorban hajan ka flyover ong ka khubor pulit ka ribhoy kadba ki jaka kadba ka jingkhap ngia kadang peteng hakini ki jaka ki kali ki hap ban yai suki namar kala khap ngia palat ka jing sa deng ki kali na ki daw ka jing ur par ka jing hap jong ki ding ki sej ha ki lenti ha ki surok ba ki pulit kila ong ba ki dang tresh tam ban pen bait enti ya ka jing le jing wan jong ki kali kon thup ya ka jing pengkhut ya ki ding ki bala kalon ha ki rut surok bat ki bala khanglat ya katuk ani benta nong jong ka National Highway 6 bat ki wei ki surok ki badon hajan lakon turu ya ki nong lej jing lej bakin long ki bahusiar ban but ya ki kendon bat jing pen bena badon kam kat ba ka jing long jing man kam pat long ka basngan